Ki khubor ka Batesi TV. Ka umdih ba shngiam bad pynjah sliang. Umrupa Premium, Meghalaya. Ka East West Group of Institution Bangalore ka khot admission na ka bynta ka nursing bad paramedical course kaba la ithuh da ka Indian Nursing Council. Ka bai admission kaba duna tam bad 100% ka jingïoh kam. Phi lah ruh ban apply da ka education loan. Hapdeng ba ka India ka dang pynkhreh ban ïakhun thma pyrshah ïa ka Pakistan, ka sorkar jong ka jylla Haryana ka la pynshlur ïa ki samla na kane ka jylla kiba la don lypa ha ka kam shipai kaba shipor lane ki Agniveer. Ka kynhun myntri sorkar kaba ïalam da u myntri rangbah jong ka Haryana, u Nayab Singh Saini, ka la pynbna ba lada don uno uno u shipai Agniveer u ïap ha ka thma, ka sorkar jylla kan ai bai lut ksan 1 klur tyngka sha ki bahaïing hasem jong ki, bad nalor kane ka jingïarap, ka sorkar kan ai ruh sa bat ka khusnam kaba la tip kum ka Gallantry Award ne kiwei pat ki khusnam ha ryngkat ka song pisa nalor ka 1 klur tyngka. Kum ban shu pynkynmaw, ha u snem 2022, ka sorkar pdeng ka la sdang ïa ka Agnipath Scheme ban pynrung ïa ki samla shynrang bad kynthei sha ka kam shipai ha baroh lai tylli ki tnat shipai, kata ha ka Indian Army, Indian Air Force bad Indian Navy, ïa kaba ka kam jong ki kan neh tang 4 snem. Na ka jylla Haryana haduh mynta ki don 5,120 ngut ki samla kiba la rung sha ka kam shipai Agniveer, bad lada jia ba ka sorkar India ka phah ïa ki sha ka thma, bad lada ki ïap ha ka thma, ka sorkar Haryana kan ai ïa ki ïa kitei ki jingïarap nalor kiwei pat ki jingïarap kiba kin ïoh na ka sorkar India.